ha kawei ka sngi ka Elena ka la lum lut baroh ki jaiñ lade namar ba ka la plan ba kan ym sah shuh ha ïing jong u Don bad ki. Kumta katba ka dang lum dang lang ïa kita ki jaiñ, wan lap u Don bad u ong ïa ka, balei kumne Elena? Phi mut leit shaei? Phi lum phi lang te kum ban leit jingleit. Ka Elena pat de ka ong, em, nga shu jied ïa ki jaiñ bakhuid bad bajaboh ba ngan ïoh ban sait noh kein kiba jaboh namar phi la ïa pynbuh kulmar palat ki jaiñ jong nga. Te u Don u ngeit beit ïa kata, u ong, o, nga dang pyrkhat phi mut ban leit jingleit shano shano kein. Te u kdup artat ïa ka, u ong, Elena, nga sngewkmen palat te phi ba phi la don lang ha ïing bad ngi mynta bad phi la long normal biang kum mynshuwa ka jingim jong phi. Nga da sngew shngaiñ shisha ka ïing ka sem tang shu wan ma phi. Bad nga sngewkmen shisha ko Elena ba phi la long biang kumne kumba phi long. Te ha kata ka por khot noh ka kmie jong u Don ïa u namar ba ka la dei ka por ban leit sha office. Te ka mut ban leit lang, na kata ka daw ka khot noh ïa u. Kumta u mih noh na kata ka kamra jong ka Elena bad u ong ïa ka, shuwa ban mih, take care mo Elena. Ngan ïaid noh shuwa ba la khot i mei. Ngan sa wan pat shibit dang kham kloi ha ïing. Te u doh ïa ka na shyllang bad u ïaid noh. Ka Elena pat de ka sngap beit, ka khlem kren shi kyntien ruh. Te tang shu mih ma u, ka Elena ka sdang ban khreh ban khrum ban phet noh na ïing jong ki. Te ha shuwa ba kan mih ka kwah ban kren ban sngewthuh ïa u khun ba ïoh lehse un sa lyngngoh lada ma ka kam don shuh ha ïing. Te kumta ka leit sha kamra jong u. Tang ba ynda ka rung ha kamra jong u khun, ma u pat de um don por ban kren ïa kata ka kmie namar ba ma u ruh u khreh u khrum ban leit lehkai football. Te ka Elena ka ong ïa u, khun, nga kwah ba ngan kren ei ei te ïa phi. Shong seh shiphang, sngap kaei ngan ïathuh ha phi. Te uta u khun u ong, nga la kyrkieh, ngam don por shuh re ban shong, nga leit noh namar ki la phone. Te kata ka kmie ka khroh ïa u ka ong, tang 5 minit te khun, shong seh. Te ha kata ka por don ba phone noh ïa u. Te uta u khun u khlem pynsngap shuh kaei kaba ka kmie ka kren, u mih noh wut na kamra. Kumta kata ka kmie ka la kulmar jingmut, kam nang shuh ban pyrkhat kumno ban leh. Namar lada kan shu mih la ka mih ruh un sa wad ïa ka kmie bad un sa nang dom arshah ïa ka. Na kata ka daw ka kwah ban pynshai ha u ïa kaei kaba la jia, tang ba ka khlem ïoh lad pat de. Te kam banse ka mih la ka mih lyndet noh na u. Te u Don bad la ka kmie sha office pat de ki dang ïa bun kam namar ba u Don u la ïoh project thymmai biang. Te ki la ïa discuss lang baroh arngut shaphang kata ka project kumno ban leh. Te ha kata ka por katba u Don u dang puson kumno ban leh shaphang kata ka project ba thymmai, ka kmie jong u pat de ka la pyrkhat sngew jynjar na ka bynta kata ka project namar ba ka la dep ong ïa u Don ba un divorce noh ïa ka Elena. Namar man ka por dei ka Elena kaba ïarap ban leh ïa ki project jong u Don. Kumta ha kata ka por ka la sngew khia ka jingmut jingpyrkhat lada u Don un divorce bad ka Elena. Te ka la sdang ban pynbieit biang ïa u tang ban ïoh jingmyntoi. Ka ong ïa u Don, khun, phi donkam te ban leit ïalam kai pyngngad noh ïa i Elena, khnang ba in sngew fresh ka jingmut jingpyrkhat. Namar i la shu shong ïing sah kumto te ka bha ïa phi ba phin leit sah kai noh sha ki jaka ba pyngngad shi taïew ar taïew ei ei, khnang ba in lah ban leh ïa kane ka project jong phi. Te ha kata ka por u Don u la kiew jingbitar ïa la ka kmie. U ong ïa ka, phi mut ban kren aïu mei? Phi te ngam sngewthuh shuh, shiphang phi ong ïa nga ba ngan divorce noh bad ka Elena, ïathoh noh bad ka Viviana. Da mynta pat de phi ong ban leit shongkai bad ka Elena. Ni ngam sngewthuh shuh mei ka jingmut jong phi ha kano ka rukom. Te kata ka kmie ka ong ïa u Don, klet shuwa ïa kata ka divorce katba mem pat dep ïa kane ka project kaba thymmai. Bad ynda me la dep ïa kane, te sa divorce noh kein, namar me la ïoh pisa ban wad noh da kiwei ki architect kiba kham tbit ban ïa ka Elena. Te u Don ruh u la shu sngap noh ha kata ka por namar ba u dei u briew u bym ju kyrngah khlieh katba ong ka kmie. U dei u briew uba burom bha ïa la ka kmie, kumta u la ngeit ïa kata ka kyntien kaba ka ai jingmut ma ka. Te ynda la miet ki la leit phai noh sha la ïing, bad u Don ruh u la leit thied gift ïa ka Elena da u syntiew. Bad mar shen poi ha ïing u la pyrta ïa ka Elena, tang ba jar jar ym don ba thie satia. Te ka kmie jong u ka la leit kiew noh sha jrong ban leit peit ïa ka Elena ïoh ka don sha kamra thiah. Tang ba ynda ka la poi sha kamra thiah jong ka Elena, ym don mano mano ruh. Te ka la wad shano shano ruh kam lap, ka la lyngngoh hangta. Te ka leit ban ïathuh noh ha u Don ba ka Elena kam don ha ïing. Te ha kata ka por u Don u la kulmar jingmut. U la bret bud ïa uto u syntiew ba mut ban ai ïa ka, bad u la try phone ïa ka Elena, tang ba kam ring shuh namar ka Elena ka la switch off ïa ka phone. Te ha kata ka por katba u Don u dang lamwir na ka bynta ka Elena, te wan rung noh sa u khun ha kata ka por. U dang wan lehkai football, te u Don marsien rung ma u, u ong ïa u, "Me kren aïu ïa i mei mynne mynstep?" Te uta u khun u ong, "Nga khlem kren ei ei pa. Haba i khlem lei lei ruh mynne mynstep. I dang wan sha kamra jong nga ruh, balei pat de mynta?" Te u Don u la lamwir shuh shuh hangta. U la pyrshang shi pyrshang ban phone ïa ka, tang ba ym ïoh shuh. Ka kmie jong u pat de kam i patiaw, ka leit ban shet sha noh sha kamra shet ja. Te ha kata ka por ba ka mut ban shet sha, ka ïohi ïa kawei ka sla kopi ba thoh ka Elena. Te ka leit rah sha u Don, ka pyni ha u. Te u Don u pule ïa kata ka jingthoh ha khmat u khun jong u. Namar ba ha kata ka por u khun ruh u don hajan namar ba u dang shu wan lehkai. Te ka Elena ha kata ka sla kopi ka ong ïa u Don, "Don, nga kwah ban ïa divorce noh bad phi, khnang ba phin ïoh ban ïa sah lang noh bad kata ka samla jong phi, ban suk i mei jong phi. Bad sumar bha ïa u khun mo Don, namar nga sngew sahnud ïa u ba ngam ïoh ban ïathuh ha u ïa kaei kaba la jia hapdeng jong ngi." Te uta u khun marsien ïohsngew ïa kata ka kyntien, u wan hajan jong u kpa. Bad u kylli ïa u, u ong, "Mano pa kata ka Viviana kaba i mei jong nga i ong?" Te uta u kpa u kynhit pynban ïa u, u ong ïa u, "Khie me leit thiah noh, wat wan batai stad ei ei ruh em hangne." Te uta u khun u leit noh da ka jingdiaw mynsiem ha jingthiah. Te u tang shu leit thiah ma u, u Don u la garam bha ïa ka kmie. U ong ïa ka, "Kane baroh dei nang na ka daw jong phi hi mei, ba nang ktien palat." Te kata ka kmie pat de ka ong ïa u, "Wow, nga khlem leit kren ei ei ma nga ïa katu ka Elena jong me." Bad ka phet noh de nangta na kamra.